Kasngi ka ba arspa khandai ha ka kerteng ukpa ba kun mensia mako yamen. Ko tra Jisu tu pensle ingi do mensia mako jong me. Ke gospel kum Yohanes kala nong ka bakat khandai. Kumta Pilatus la shem ya u ba la pha sempat ya u. Kisipai kila thain da kapang sngat da kisya ba kila pen phong ya ka kli jong u. Kila pen kup ya u da ka jan kup sau butu. Bat kilawan sya u da ka baong artat kublei kos iem kiju. Nangta kitab ya u. Pilatus ulami syabyang syabar ba ula ong haupat ba. Hakmi ngan wanyalam ya u syabar ba pindup tip. Ba ngam syam daw ai ban pendram ya u. Kumta u Jisu ulami upong yak pang sengat syak bat kajan kup sau betul. Pilatus ula ong haki. Tu kmi ya uni ubrio hadu kat ni. Haba kirang ba lingdo ba kinong ap kila yu i ya u kila pertah. Sa nar pna ya u, sa nar pna ya u. Pilatus ula ong haki. Tu ya shem hi maphi ba tu sa nar pna ya u. Ngati ngam shem daw ai ban pendram ya u. Kiju kila jebab keliang ngidon ka an bat kum kata ka an udai ban yap nambar ba uklah kam ya ladi ba ulong ukun ublai. Haba Pilatus ula yos ngoi baki ong kumni ula nang tiang her. Ula rung biang hapo yeng bat ula ong ha u Jisu. Medai na Henry u Jisu jebab Pilatus ula ong ha u mem keren yang mem tip bangadon ka bor ban pelat ya me bangadon bor ban pha sa nar pnaru u Jisu ula phai ktien. Men om don bor halor jonga lem dala ai hame da ublai. Na kata kada uta obal ai ti yang hame ukit kapop ka bakam kraw. Haba Pilatus ula yos ngau ya kani ula wat lat ban pelat no ya Jisu Henry kiju gila pertajam. La dame pelat yo ya u memlong ulok jong Kaisar. Jar obahot si miladi ulong unong sion jong Kaisar. Haba Pilatus ula yos ngau ya kini ki ketien ula yalam ya Jisu syabar ula syong hakakat bishar. Haka jaka ula khot Lithostrotus Gabatha haka ketien Hebrew. Kalalong lajan kat arbaji mensingi haka singi penkre syua paskha. Pilatus ula ong hakiju. Tukmi yos iem jongpi hadu kat ni. Kipat kilai pertajam. Syem penyap ya u. Sa nar pna ya u. Pilatus ula keliyaki. Pikwa bangan sa nar pna ya us iem jongpi. Kirang ba lengdo kila pai ketien. Ngim don si iem lait tang u Kaisar. Kumta Pilatus ula aitino ya u Jisu haki ban sa nar pna. Kiju gila syemti ya u Jisu ba kila yalam no. Ulami dah kababa ya kading pna ba ula poi syaka jaka maloi klik. Kumbala khot yaka haka ketien Hebrew la khot Golgotha. Hakata ka jaka kila sa nar pna ya u. Rembat u kila sa nar pna arngut ki wei pat kibriu. Habaro arliang bat u Jisu hapdeng. Pilatus ula tho ka jing tho berta bat ula pha sedien yaka halor kading pna. Kaba ula tho kalong u Jisu Nazaret usiem kiju. Bun kiju kibala puli yaka namar ka jaka hakbala sa nar pna ya u Jisu kam da jengai na kanong ba. Ya ka jing tho berta la tho akatin Hebrew Latin ber Greek. Kirang ba leng do jong kiju kila ong ha Pilatus. Wat tho usiem kiju. Henry uni ubri ula ong bangalong usiem kiju. Pilatus ula phai ktien. Ya ka ba la tho. Handa kila sa nar pna ya u Jisu kisimpai kila shim ki jan jong u ba kila ya bate. Sao benta marsi benta ya uwei usipai kila shim ru ya ka jen phong jong u. Ya kabala syuthan barok sindirindiyang klem snur haka. Kisipai kila ya ong paramaki. Anai kat yaka. Tungin siya khalai no sip kat kaba kat ubayo yaka. Kani kala jia ban persisai kijing tho. Kila ya bentai kisopti jonga paramaki. Bad kijing phong jonga kila ya khalai no sip. Kani kadai thik kaba kisipai kila le. Kibayang hakarjat kading phajan kading phana Jisu kalalong. Kakme jong u. Kapara jung ke keme jung u, ka Maria ke tengah u Klopas, bat ka Maria Magdalena. U Jisu layu i ala ke keme bat u senran ba u iej ba u yang hangta. Kumta ula ong hala ke keme. Hakmi mei uni ukun jong pi. Nangta ula ong sah uta u senran itu i mei jong pi. Nadu kata kapor uta u senran ula pediang ya ka kum yala ke keme. U Jisu ula tip ba mentai ke baro ala pendap penbiang. Man pensisai ke jing tho ula ong ngasliang. Ladon hang ta sikiu ke serka. Kila wi ya sponsor kata ke serka bat anda kila si ya u hak tenat ding hisap. Kila kentiu ya u syakir miang sentur jung u. U Jisu la kujup ya ke serka ba ula ong.
la pendep iki baro nang ta ula dem ka khle ba ula ai ti no yala ka mensem ti ki ju ki la lek pan au Pilatus ba unsha eki ban kedia eki kejat jong kita ki brio bala peniap ban penhiar no eki na ki ding pna kila le ekene namar bakala long ka singi pen khre bat kim kwa ba kimet yap kin sa halor ki ding pna ha ka sabat namar kata ka sabat kala long ka singi ka bakrau kumta ki sipai kila lek ba kila kedia eki kejat jong baningkong nangta seki jong ubaar ki bala syak peniap lembat u Jisu Henry ada kilawan sa Jisu kilayo ibaw lalayap. Kumta kimsim kedia iki kejat jong Lajar kata uway na kisipay uladung ya kakrung u Jisu da usum. Bat si sendan la kersoy kasna bat ka Uta bala iya kani ulasaki bat kasaki jong kalong kabasisya. Bat uhi utip ba ukran hok bat bapiru pindup ngay. Lale kani ban perulong ya kajing to. Onam kedia wat kaway kasiyeng jong Don sa kaway pat kajing to ka baong. Kibriyo kinpay yaw ta uba kiladum. Hadin kani u Joseph ubana Arimathea ulapan bon au Pilatus ban wengno ya kamet u Jisu. Joseph ulalong udong buat Jisu hari namar ba utieng ikiju. U Pilatus ula ai bor ya ba kumta u Joseph ulalej ba ulara do ya kamet jong u Jisu. Unikerumus uturu utu ubalawan menswa men sya u Jisu menmiet ulalej ba ulara kumbasan poser ki musla ubi ki balakhle da kamer ba ka Alois. Kumta kila penhiari kamet jong Jisu bakila Spany ya ka ada kijan linan lembat ki musla ubi kat kum tip brio jong kiju. Ladon ka keper hakta ka jaka ha ka bala sa na pna ya Jisu baladon hangta ka wei ka jing tep batmai ha ka ba ampot jutep yeno. Ka jing tep kala long hajan. Kumta namar bakala long ka simpen kre jong kiju kila bu ya Jisu hangta. Ke gospel jong try ke jingaro yame ke Chris kalenong bakhat pra ke kut da ke jingyang jong Jisu khmat jong Pilatus hadin balayang khmat jong Pilatus lato oket baru ong poi syakani karai ngam syam daw ben pendrame Henry pai ba ban kilakwa ban pelaj da uwei pat ubrio badai Barabas hadin kata Pilatus la ai hukum ba la syim ba la ai kisipai ya Jisu la sya sempan kilathai pas ngat sya nata ki penkup ke jain kup sawu thu ber kile ban ai khoblai sim hadin kata ki thap ber ki syo ber kile ban kani gadi ki sya le ban ke besar kai ke bau Jisu sya ka jin sempat namar pelai ki tu ki sipai ki dap ke jing sra ya unu bri bakam ya di bau long sim ki ju lane unu bri wa persang ban le persya ki roman te hakani ka por ba ai ka teng Jisu sim ki ju ki ai khoblai ki sim ki ju kata ka jing penram ya gadi bau kam bau long sim kani kalau nang penderham lana nang pendom susu kini kisipai nata kara Jisu syak le banyak duk kata kani kejing syak sempat hakani kejing syak sempat ba hadin bala sempat ka Pilatus lale ula penmi syabab ban pen hikmat jeng pai ba ban pen baru ong ru ngam syam daw ban pendrem dan rei haba kirang ba ling do hadu khat ban rei ko haba kirang ba ling do ba kinong ap kila kila pertaning kong saknar pnai saknar pnai mono ba pertaning kong deki rangba lingdo ki bala sedang ningkong ban kun shot yo pai ba saknar pnai saknar pnai de maki ki bala pertan ningkong saknar pnai saknar pnai ko hanan ko para be Jisu wan kum ukun lang prot jong blai wan ban kitno ekipop ki sang jongi ka partai hakano ka rukom ya ukun lang prot la terwa nak benta ki pop jongi iwei pai wei omdei ubrio unu ubrio bala ban terwa ka jingkinya mat jong blai ban penbiang la benta ki pop jongi Dei tang kiling do kibala ban pendarwa ya ka jingknya na ka benta jungi takada ublei ubastat ublei uba penbiang janai ke barokhoi ka bala jia haswa ba Jisu insya stom ban sya yap manu barai ningkong ban sya peniap Jisu dei kirang ba ling do dei kirang ba ling do kibala pertan ningkong eru sa nar pnaya Jisu bat ngi nakani ka daw kajingkinya jong Jisu halor keding pena kalong kabapaka kalong kababiang kalong kabadapura ban wengno ekipop jengi iwe pewe bat ublei upriang subhai kata namar blei di kiling do orang ba ningkong kibala pertaya sapang Jisu saknar pnaya omdei mano kiling do orang ba ningkong bat ya kanu kajingkinya ya ulang berat paskan kajingkinya nu ulang berat dei ban terwa kiling do omdei kibrio omdei mano hendrei dei tang kiling do kibala ban terwa
nak kata wat apreng kini kijing syak le ben jong jisu ngiu I kumno ka sandur jong blai ka pau kumno ka sandur jong blai ka urlong bat kumta terter hendeng yu dangi beteng piang sekhmat pada ke ke bajia Pilatus lakwa ban pelaj u jisu kam tam ahdin ba u sngo ba ki ju ki mudu yu ba ukam ba ulong ukun blai hendrei u jisu long menem on dan war halor jonga lada simla ai ka hami da u blai ba halor tam kata kare kijing ong jong jisu bat hakaba khaddo u Pilatus wala da utip ba ude ban pelaj u jisu wala da udan ka bor ban pelaj u jisu ula ko ngu ya ka jing kwa jong ki pai ba u khlum nuot pan yang ya ka jing sisha bat ka e ka jing ong jong ong mem kren nga mem tip ba ngadon ka bor ban pelaj ame bat ngadon ru ka bor ban phasa nar phnai ame kamut ngadon ka bor tang ba ngam tre ban le uji Pilatus u khlum nuot ban yang na ka banta ka jing sisha bat ha ba khaddo ula ko ngu e ki ju bat ula ong kumna du khat wa khat sao tu shimi ma phi tu khmi o sim jong phi habat maki kila perta ka jing perta ki ong ba ngim don sim lai tang u kaisar ngim don sim lai tang u kaisar kani ka jing kan tat jong ki o sim la jong ba menta ki kam ba maki ki kloi ba ki kemen ban sha sin shar don bor ha u kaisar marwai ha u kaisar marwai maki ki belaju anglut barabor o sim menta ki kubur ba kim kwa o sim re ki hun ban sha sin shar ha kalingkor jong u kaisar kata kade ke jingma ba ki pai ba Israel kira hala jong hadin katini la sa la yala me ujisu ba la poi shaka wal tho haktin Hebrew Golgotha ba kira sa nar phnai ujisu hangta ringkat ba arngut ki breu ka jing tho berta ba ba wa halor kading phna jong jisu golong ujisu Nazaret usim ki ju ki pai ba la tho usim ki ju kani kade ka nongrim jong ka jing penrem ya ujisu kum usim jong ki ju anda kila sa nar phnai jisu ka e ba ki sipai kila le kila khalai no sip ya ka jan jong u na tarai ka jan phong jong u kila su khalai no sip ya ki jan kila ya bati sau benta banya sam hapreng jong ki ba ka basmu tanat kini ke bar khoi ong me se sien hapreng kini ki kenram hapreng kini ke jing yu ba kumba ka bor jong ka jing dum ka job ka sandur jong ublei ka yai urlong mang yu hakani ke jing le jong ki sipai ru kam dai ke ba khla andrei ke ba layathu lupa unong yathu lupa khamtam khasam ka ba arfuar kasam ka arfuar ka ba kren sipang ka jing sha le ben bat kum ta ter ka ba sedang da ka ba jing ruai ka ba ong ko blei junga balai milai no landat yang hangning yu la batai sipang kila sam ki ti ki jat nang tada ya ka jan kup junga kila bati para maki shu khalai no sip ya ka jan phong junga kata bro khoi ka de balai yathu lupa hakane ka sam arfuar ta ka dang ngipe ya ka jing yap jong jisu kajing syak sistem kajing yap jung jisu lo kading pna kadi ke balaya don lupa ka jutang barim balaya thu lupa ka jutang barim ublei ulapan kre bat ha ka por jung jisu ikini ke bar khoi lapan dep lapan pura janai menta shau jisu un klat na lo ka ne na ka ne ka perthai halor kading pna u ong ya kan u yo i la ka jung ka kmi balajer ka teng ro hani ki kin thai ki bayang ha ka jat jung kading pna u jisu la i la ka kmi ro ong ha tu sanran ba i itu image jong pi but how to senran but kamaria thisi bida ong mei ukun jopi nadu kata kasingi kajing tho ka ong ba uta senran ula sim ya kamaria ula sim ka kemi jisu kum yala ka jong ka kemi ula kam yala de kum ka jong ka kemi hakani kajing a jong jisu yala ka kemi na ka benta hauni usenran ba u la tho ro ni ha usenran ba u jisu mano ukisenran ke ba mangi ba u jisu mangi iwei pe wei ngi de ki senran jong jisu ki ba jisu ye lada mangi iwei pe wei ngi ngai ba ngi de ki senran ba ye jong jisu ngi de ban shimru ya ka ne ka jing a jong jisu ai ya la ka jong ka kme ba ong sangi iwei pe wei ki senran ki ba ma u ye ba ma u la kam ki par lok jong a ong itu imei jong phi ba ha kamaria ong kini ki khon jong phi tu ngir kumba uni senran la shimila ya kamaria ti she yeng balong ka kemi tu ngiru ngin klong ki bakloi ban shim ya kamaria kum ka kemi jungi we pe we kham tam lamar bangi dei kisenran ba e jong jisu kiduk jingyap jong jisu dukhat ba arfo prater jisu menta utip ke bar khai la pen urlong menta o ngasliang ya ka ngasliang don ka ba jisu usliang ning kong
usliang ning kong ya ka ban siam jonga bu jong phi ban pendap ike ba rokhat ban pun ra ike jing im bam jukut nak benta jing iwe pe we kadi ke jing ong jong jisu ngasliang ka thau si bon ba ki kadon ke jing mut ka bajliu ba nak benta jing iwe pe we bar kham kar pang u jisu ya isliang para bor yang iwe pe we mamangi ngin yo ya ka jing im bam jukut kata kare ke jing sliang ka ba crowd ka jong jisu bar hadin bola di ya kawan ule ongum do la pendap ike baro la pendap ike baro khat kani kadi ka kentien ka ong ka ki ong kani ka kentien de tel telestai ha ka kentien greek kidi ka accounting word ka ba kani ka atau ka accounting word ka bumut la pendan kam ha tho account ha ba settle ka account jono bat la ba ong te telestai ka bumut la siu dep pura ujisu la siu dep pura ya ki pop jongi je iwe pe iwe halor ka ding pna ula siu dep pura khlam sa teng eshu ula siu dep halor ka ding pna na ka benta jongi ban pen shisha ya ka jing yap jong jisu ka e ka ba ki ju ki le ki kwa ban pen kriya e ki jat khanang ba ki tu ki bri bra sa sa na na kin dup dukut men siam kloi hande ba ki poi su jisu ki lap bala ula yap ti ka krung jong jisu la dung si sindon la kersoi ka om ba ka snam bali khlam kriya e ki jat jong jisu ka tin jo ble ka yethu yang ni ka ong ba khlam chum kriya na mar bale la jar ka ta uta ba yu ka ni ula u yang sakhi bar hutip ba kini ke long ke basisha la le e kan ni du khat balai pen ko ong ban pen ulong ye ka jing tho ka ba ong an am kedia wat ka we ru ka sieng an am kedia wat ya ka we ru ka sieng ha e kan ni ka jing tho ka don kani ka de ka kitab exodus ka long ba khat a du khat ba sa pen riu ka ba de phang khu lang paskha ukhu lang paskha uba pelaj iki pai ba Israel na kajung lang marau hari Egypt ya ka sieng jo om dei ban kedia om dei ban pempat ba om dei ban kedia bat menta jisu halor keding penaru utarwai la di kum ulang paskha na ka benta jung iwe pe we ban pelaj ingi iwe pe we na kajung lang marau om dei su hari Egypt handai kajung lang marau ka pop menta halor keding pena IT la di kum ulang paskha bat menta ban pensisha su ya kata kajing IT jung kumulang berat paskha kisipai ru ki klem kedia ki kijat jung namar belai ada ulong bala kedia ki kijat ki sieng ka babon ba unam la benong ulang berat paskha kat kum ka kitab exodus long bakhat ars ko hot basau pun rio hendrai namar ba klem kedia ki kijat jung ta kada ong kani ka long ka jing pun ulong ya ka jing tho kani ka jing pun ulong jung ka ya ka jing tho ko men ko para be larangi puson jeliu spang kadika jingyap jong jisu halo kading pna le sikal drong bhadu kata-kata bangan jindal pun seluruh epi puson himan la kasingi puson himan la kapor ha puli kanika lenong ka bakhat khandai ban puson spang ka jingyap ka jing sha stam jong jisu hakini ke bar khoi ngi i ba ka sandur jong ublei ka jing ie jong ublei ngi we ulapan kre ke bar khoi ba khun jong utrai jong jisu kris ulapan dep janai kita ke bar khoi ha du ka klip mat jong ka jidukut mesim jong halo kading pna ban pendep ya ka ege ba ula kular ha ka jutang barim ngiyo i menta ka jutang barim ka kdo sa ka jutang batmai ka jutang batmai beda ka song no rim ha ki ege ba ublei ula pan paul pa ha ka jutang barim ki ege bala ja ka jing jong jisu ki ba pen kre lupa ha ka jutang barim ka sam ka ba ar ka kitab Isaiah lanang basan pulai kini ki kitab bagi dekat kiba ya rap engi we ban sung thu ya kata kajing pen kre jana jong ublei na ka benta jingi jisu ya isliang na ka benta jingi we usliang khamtam ba mangi we ngin yo pdiang ya kajing embam jukut ba mangi we ngin lat ya kajing sha te mrau jong kapop tu ngin phai sho jisu bat kumba uyap halor kading phna bu la mi pan na kajing yap dah ka singi ka balai ni pa ne ka jing ba mangi ru ngin debla ban yap du ya ka pop ngin sedang ban da ka jing ka batmai any ro Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing ka mela ai ngi ha ku jong me Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na man ta ka jing wan ka hima jong me to ai ba ka jing jong me kan pan ka lai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar yek jing tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batumai ba ka pertai batumai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi ka jing jong ka jubili kan kar siu biang hangi
ki pilgrim jung ka jing kermen ye ka jing thrang na ka kispa beneng to ai ba kani ka jing kan pensa priang ka jing kemen ba ka jing sok jung nong penim jungi cha satla ka bare chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka puram bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kemariang rap jingi kristan tu duai na bunta jingi